UMLA ke HSPDP nama Kerot konstituensi ubah Renekton L Tongkar ubah dari General Secretary jang ke HSPDP uladab da ke jingso komen yang kelawat kari kita kinong ele Hillstate ulang bakini kita ki volunteer jang ke jaj benriu shushu ulang ba shwawan rakhe ya ke Jubilee kalba udang long minister ula kular ba unra hak sarkar ban terwa ban pendan buram yakini kinong ele Hillstate ban yo I ya phi ba phidang ya im katne ba phidang ya don katne haduk mentah ban ra phi persang ban khen ban nhiều ka ai ke jikot khu ka bai dong ka ba phi yo ha kata ka jing ya khon jo phi ban ya le ban dawa ban yo ke state ka ba pura ko kilong ka ba ba ye ka kwa ba dong ye phi u blei ula ka khu ka pang ye phi ula ka khu ka pang ban pensat ye ka nam ne ka buram jo phi bat kham tam le le ban ai ye phi kam net ka ba kot ka ba khia ai ngo yo ble tra kan rat ban yo I ha ka ba phia tho ha ka ba e yang hang ne ban ya tho khana ya kita ki phaus nam man shwa nga prakhat ka ba nang pe ke I tiek tiek tagi khlan nga mundur ime ipa jong nga banyalang samlah kita ki por nga prakhat shwa wan khaya ni philalong ki dong yaram philalong ki lebas kaba phala pada kalau mentan ya yang hang ne isngong ni ya kaju te ya yang lang mati la isngong kaju mangi ki ba ompak san hak po ka tvi hak ta ka por hak ba phi philalong ki nong yaram philalong ki khawat jo ka ri bar ka jai pereu kadau kalau lemar ba ublei ula ka khu ka pang phi ula e ka pang phi ban ai ka met ka ba koi ma thia namar ka tai ngin bar kam shop ban na kho jo ngin dom kam shop ban na khnyum ban nyum sim yo ai ba phim sim yo ai phim sim yo ai ta ka buram ba de hok ban yo kum ki nong yaram kum ki volunteers phila yo namar ublei ula ka khu ula ai ka met ka ba koi ba thia ban na ka leng ka parti HSPDP ngiduai ban na lor ba phin yo ka met ka ba koi ba thia ai ublei tra ka ro ai ka jing sup sim ma hi ba phin yo ai ka jing sup man sim jai hakikata jong ka jing mong temen ba phin yo I kiski ki ba la dolong ka mon jong blei ba phin sup phin san hak ba ki khon ki ti jong pi kin pun sup kin pun san ye pi kin buram ba kin I ye pi kata ka ba ki khme nanti ba kin duai na ka parti HSPDP ikwa ba yo I ba ka jing pun crowd ka jing pun don buram ye pi kan don maduk na ye hadu haka parti ba hakishnong ki thau ba khanta me hakari ba ka jai penreu parlobe ngakwa ba ong napi ba ka rukam prakhat jo ka parti HSPDP haka jingelam jo ba KP pangyang mentah ngiladon ki rukam prakhat ki ba thamai ru kata ka rukam prakhat ka ba thamai ba kata ka lo ba ngila prakhat kumne ba ka ba ye ya ki isu jo ka jat penreu haka ba baro si kata ngi keduk ba ong ki isu jo ka HSPDP namar ni prakhat tang na kamta ka political gain na kamta ka jiyo ng politik jongi henry hakaro kom prakhat pat mai jongi matangi ong ki isu jo ka parti HSPDP ki de ki isu jo ka jat penriu ko kilopai ngim kwa ban keduk ban ong ba ki de tang ki isu jo ka HSPDP ka isu border ka jing jo ka border ha ka ba ka parti ka lai kran na ka por na kwa ban ong ni phi ban ka parti ha ka jing lam jo ba ki peng ni ong ba kane ai kan de ka isu jo ka jat penriu om dei tang ka parti HSPDP ka ban yo ngau ya ka jing sitom jo ka jing bom la pun be jo pun usam henry ai ka jat penriu kan yo ngau ya ka jing ki bobon ba ki isu jo ka jing trai be jo ka jing trai hok ha ka kam sarkar ha ka jing long no yalam ki ba dei hok ba ka jat penriu kan da wa ba ka sno dot kam om dei tang ka parti HSPDP ka ba dot kam baru be hak be ne ki ki volunteers ngakwa on ong e ko ke ji sisa bakat pangan prakhat ya phi ka to ka phawot san phawot ki balayo ban mentah kalong ka barit ya phi ladang kiduk ka de ka burom jong phi bangin ong phi dei tang ki volunteers jong ka HSPDP ngasngau kalong ka barit ya phi ladangin ong ba phi dei tang ki volunteers jong ka HSPDP ngasngau ki la pendrin jubar
Koki volunteers berkilopai. Ngako berbau hapi pada kali ke HSPP. Ngiburau ya pi. Kibadon hati way ke political party lu. Kidon hande. Ngamtip lagi 1M. Tambah kibangatip syai pemersuar. Pidon hati way ke political party. Pilong ki nongeram kibang larkam hati way ke political party. Pide itu ki volunteers. Kibayala-yala bagyo ekastet ke Mapura. Ngiburau, ngirespect ya pi. Bapidon haki political party ki mapera pe. Ko kilo pa ye bat ki volunteers. Ngakwa panong bahagi ngasih pemerintah. Ngikwa bapi pidon dai syuk tang ki volunteers jong ka HSPDP. Handai pindai ki volunteers jong ka jat pendreu. Dongi thapti na dokta kene. Pindai ki volunteers jong ka jat pendreu. Ai ka jat pendreu. Kasih janji. Kan itu ya pi. Kan tip ya pi. Bapi dai ki volunteers ki balaya lek terpedio eka state ke Mapura. Parlape ngakular hapi. Bakum uwe na ki member hakare ka high level committee jong ka jubilee ka bangsa rakhi. Nganra eka ka agenda. Banterwa haka sorka bangin pendon burong na kali ka sorkar ya kini ki klakawat jong ka jai pendre. Ngan bersang barra eka ni. Haka sorka haka bangan terwah komiti bangin don ke way ke jenda ngampip nangalak dan banle kata ngasuka beri tu ipi kat bangaran show ni ngal text message to chief minister ubang don mairan haka bangan au sorry ngal hapan ni no nak tu komiti namar on be ke komiti ban facilitate ban pendon buram yang ki volunteers ki balaya le penyo ke state ko pura ka jubab ke bawah jubab chief minister uang very nice barenek kata ka jubab ke bawah yo chief minister hak ke bawah respond ya ka message jona hak ke bawah kan bagaimana show anne ngak mi inti berkata ko kiloba itu volunteers ngam se keren ngan sarai ke ka sarkar rekap pa samlin way ki parlo ke mejo ke party nginrak ka sukiai ke pak samlin hak bangin keren ka sarkar bakam biang tang kaji pedang burung ke party HSPDP yang kini ke volunteers ngik mi inti bakal river ke jat berdeu bagi community bagi state ke kali akan itu epi kan pendam burung epi badai hantai ke bagi sekohon kum kinongelam joka party hakaba ngin lapan ra ke burung makrau hakaba dalam katau ba ban penio ya ke state ke Mapura hak state ke Jongi parlobe kublai sibon kublai jargo ya ke por ke kono Jongi ban kapan map nak le jonga hakaba simlala ban wana ke por ko dia Henry Tilaya Syah de lana don kenu ke bangin hikah nabi kiriu dan mak nabi kiriu dan burong hanya ke segi ko beta ngin hikai ya kajing Aisyah ke bapi pidon ban ap hangne nadu khat wei beje Tilaya don hangne oh my god nadu khat wei beje Tilaya don hangne Henry Tilaya Syah kriak ban ko banong om don kajing hikai ke bakam bha bane kene ke bakam kodor bane kene ya pikir dalam baro Batlawan lagi senang per hak batlawan ai ke hikai bapa hak ri ke jat bendeu hak parti bagi kita kalau ke hikai bapa banlong ki breu ki bayasha ublai trai kena unkurku undan dan kar piwe bat sai sin pak ke bok kriwen bagi ni ki mer ke bagai bakia bat ublai unkurku langi di baro kublai sibon kublai